khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ka tnat korbar jylla u Bah Lahkmen Rymbui ha ka sngi Palei u la kam ba ka dor jong ka umphniang petrol bad diesel ha Meghalaya ka kham tad haba ïanujor bad kiwei pat ki jylla. U la ong ruh ba ka jingïapher hapdeng ka dor jong ka petrol ha Assam bad Meghalaya ka long kumba 3 tyngka. U la ong ba ka petrol ka kham rem hapoh Assam. Nalor kata u la kam ruh ba ka dor ha Delhi bad ha Shillong ka ïapher da ka 5 lane 6 tyngka. U la pynksan ba ka dor petrol ka kham duna ha ka jylla Meghalaya. Bad hynrei ha kane dei ba ka dor jong ka petrol, ka dor jong ka diesel, nga lah ban ong ba phin compare ba ka dor ki petrol ki diesel ha kiwei pat ki state, ka hapoh ka state ka jong ngi ka long ka dang kham tad. Phin compare tang napoh Assam bad hangne ruh ka jingïapher ka long duna 3 tyngka. Ka ïapher ka rem hapoh Assam, hapoh Assam, la hangne ka long 80, hapoh Assam ka long la jan dap 83. Lane ka long 81, ka la hangtei la jan dap 84. Te phin peit hapoh Delhi ruh ka ïapher da ki 5, 6 tyngka. Te hapoh ka state ka jong ngi ka long ba ka dor petrol ka dang kham duna. Haba ong kumta ka long ba phi dei ban tip ba ïa ka petrol ym dei ba determine tang na ka state ka jong ngi, ka long na ka central government ka la determine, long ba ka don ki excise duty, ka don la kiwei pat ki duty kiba ka la shim na ka bynta hapoh ka petrol. Te dei ta ka daw nga ban biang ïa kajuh ka kyntien ka long ba hapoh ka state Meghalaya jong ngi nga tharai ha ka jingrem jong ka diesel, ka petrol, nga tharai ngin poi ha ka kyrdan kaba san ne kaba hynriew na shapoh, ym dei na shajrong. Kiwei kiwei ki state ki kham rem ban ïa ka state ka jong ngi. Hynrei u Nongsaiñ Hima u la pynlong ïa ka jingwad bniah halor ka dor jong ka petrol ha Guwahati, Assam, bad ha kiwei ki sor bah kum ha Delhi, Kolkata bad Chennai. Ha kane ka jingwad bniah la shem ba ka dor jong ka petrol ha Guwahati ka long tyngka 89.27 shi liter, katba Shillong ka la kiew sha ka 90.54 shi liter na ka 90.24. Ha Delhi ka dor jong shi liter ka petrol ka long 86.65 shi liter, katba ha Kolkata bad Chennai ka long 88.01 bad 89.13. Ha kaba ïadei bad ka diesel pat ha Shillong ka dor ka la kiew sha ka 83.15 shi liter na ka 82.83 shi liter. Ha Guwahati ka dor jong ka diesel ka long 82.96 shi liter, katba ha Delhi ka long 76.83. Ha Kolkata bad Chennai ka long 80.41 bad 82.04 shi liter.